ke ke jinglong jingman peminta haba pai she ke jing Shngaiñ jong ki Kynthei bat ki Khyllung Khynnah ha ke jilla Meghalaya bat ki jing tenju ki badon ban pintikna ya ke jing Shngaiñ jong ki Iktien kan Shngaiñ iktien kren smeo ya ki kena samla bayat chen shirom bat ikilong kemiro katar beri jing tambor threatening raktien language mo ting hap yet bhai katang ba ngi i ba ka ya kan ye kan ajur ki po ka imang salang jong ibat salan sal ko thei la da ka dei ka tambor ya ka Kynthei ya ka Khyllung Khynnah dei phimla ban ong ba ka dei ka kam jing namar rape is a societal violence. Kumka impulse NGO network ni lihat bala ban income pensup ban yok kita legal support ni ki lawyers ki ban penyarap iki bakan instead rate na da taan ni kada slam palat ban iyo mo ban ai kini ki decision ka FIR ba fin file hagi pulet pim hap ban siu pisah pim hap ban siu pisah ni la ju yo jintip ba kisi ong ba o yo hap siu pisah pim ju hap siu pisah pilet yang tu ong yaki ki yarap pentho namal ki dei ban yarap ban pentho bat khalang ba ni tin sange ya ka jing sni